Sa sin pa nagapor nga ay kublay fi way pui baro haga kerteng ka batiang tam ka badan bor tam ka jong trai nong penem jingi u Jesus Christ. Bangai go ublay bang yo an pen sngo yo ktin ka jong blay naga sngi siga sngi ba nagapor siga por bangai ngai ka ktin ka jong blay ka na ai jing sngo tho ka ktin ka jong blay ka nang ai ga jingim ba ding ta kwa ban puli ka wai ka khat na ka ktin ka jong blay ba ka ta ka dai naga proverb ka ba khat riu ka ktin ka jong blay ka angkum ni. Utaw bu pen sha skor ya ga ktin un shem ya ka ba Bajaru ba shania how try suk utaken. Lada fi pensha skor ya ka ktien ka jong blay. Ka Bible ka ong ba pin long ubriu uban shem ya ka babha. Sha skor ya ktien ka jong blay. Pendam ya ki skor ka jing ong ka jong try. Finyo i. Ba finyo amat ru ya ka ta ka babha ka jim ka jong pi. Ba ka Bible ka ong ya ka ta utaw ba shania how try suk utaken. Lada fi la yo sngo ya ka ktien shania ha ka ktien. Ba ka ktien ka jong blay. Kan ai jing kemen ya pi ka ktien ka jong blay kan wan ra ya ka jing bah ka jim ka jong pi bat fin long ubreu basuk la ne ubreu bla kerku la fi ya sha skor ya ka ktien ka jong blay ngai vla ya sha skor bat pi ya sha skor ya ka ktien ka jong blay na ka sngi cha ka sngi ngada sngo e ya pi ngada sngo kemen e ya pi namar pi trang ya ka ktien ka jong blay bat to ai ba pin nang snap shu ai ba pin nang sha skor shu ya ka ktien ka jong blay khnang ba kan long jing kerku ya ka jing im ka jong pi Lapi sengap na film sengap ngekwa ban ong efi. Ublay uyai keren happy. Bat ngangai haba pi sengap un keren bat unyai keren unang penwandur unai penwandur ya ka jingim ka jongpi. Ublay uyai japi baru kwa ban Nongthymmai ka jingim ka jongpi. Baru kwa ban yalam yapi nakawai ka kerdan syakawai ka kerdan nakawai ka level syakawai ka level hakata ka jing long jingim ka jongpi kam tam e kata ka jingim ka bakin jaman sim ka jongpi. Pinang san bat pinang rang ba haba pio sngo bat ya ka shashkor ya ka ktien ka jong blay shashkor ka ktien ka jong blay o blay udan man kren ya fi hagani ka sngi ka bamanta madeng ta kani ka sngi ka sngo bu try bu ha ka donut ya bangan kren shapang ka wi ka subject bagata ka ka subject jong ka jingiasyllok banga sngo kani ka subject ngan kren hakini kin real teli ki sngi na du menta ka sngi balang terter hadu ka sngi ka baar ka subject shapang ka jingiasyllok pinpet ka jingiasyllok hoi ka ktien pareng ka ong fellowship ka bamot ka jingya kren ka jingiasyllok ka jingya peleo fellowship kam de ka kyrteng niam fellowship kam de ka kyrteng balang hendre ka de ka jingiasyllok ublay ubang ngingi syakri uday ublay uba angnot ya ka ne ka fellowship angnot yangi bangin ya kren bat ban mauru bula ban kren yangi tadeng ta haka jingya kren haka jingya pelio kadon kata ka jingtei kadon kata ka jing penla kata ka jing penlong kam tam e habangi sngap ya ka ktien ka jong blay bat habangi sngap kong ba ka ktien ka jong blay kong habangi shashkor ya ka ktien ka jong blay habangi slok bat ngin shem ya kata ka babha haka jing im ka jongi bading ta ka ktien ka jong blay ka ongingi ladangi puli ka shithi ka banen kong shiki Korinth kan ka lenong ka ba ning kong ka khot ka basaw ka ongkum ni ngu eu blay jonga klem da put chapang jong pi namar kata ka jinga e u blay ya ka bala ai happy how Jesus Christ blay ai ngi ka jinga e hangi dau Jesus Christ na bahaki e ke baro lapen man karhai happy hau ha ka jing nang kren baro pada ka jing tip baro kumbala pen scam ya ka jing pla ukres happy kamut de ka jinga e ka jong blay ya ka bala pen man karhai yangi hakata ka jing nang kren ya ka bangi lawan kren bat hakata ka jing tip baro ya ka bangin lawan sngotu baro ya ka ktien ka jong blay bat ya ka jing long ka jong ya ka jing mayan ka jong ya ka jing long blay ka jong badom tang kata kumbau lapan scam ya ka jing pla Jesus Christ sapi ka bat dei blay bapen scam ru ya kata ka jing pla ha ka jing im ka jongi dei ma ba pla dei ma ba kren ba lapan scam yangi how Chris namar ka ni ka ktien namar kata ka jing pla ka jong blay hangi But kat ba phim chimla duna kanu ka jing ai haba khmi lenti ya ka jing pen pau ya Jesus Christ bo tra jongi ubala pene scam ru ya pi hadu ka bakut khnang ban long ki ba klempop ha ka sngi u Jesus Christ bo tra jongi de ublay uba sumar de ublay uba da yangi ubala pene yangi hadu kata ka sngi ka jingwan ka jing u ban sumar yangi ki ba klempop ken ong ka tin ka jong ublay ka khot ba khandai ublay ulong ubala ban shania da ubala khat ya pi shaka jingslok ukon jong u Jesus Christ ubotra jongi ublay ukot yangi shaka taka jingiasyllok baru ukon jong u Jesus Christ
ubau tra jengi da ubala khot ya fi shaka jingiasyllok ukon jang u ya ka bangila banya slok badu kres bakata ga jingai ka bleu a hingi badu bleu kwa hingi banya kren hatu pila ban kren ni ki ruhe ruhan ni ki breu ki badon ha kerdan pimla ban syakren baik kumto makwa banong fi umdan mono bala am syukren be direct you prime minister ban syukren be direct you president ring snongo bo blei jengi pleng ude blei bakwa bangi ni kren batu ban ma ukwa ban ya slok bat ngi lang ba ukon jeng Jesus Christ blei jengi bangi syakri ude blei jong ka jingiasyllok tadeng tala don ka jingiasyllok sisha kadon ka ka ba ngiyo na utra ya ka bangiyo ka jingkemen ngiyo ka jingim bangiyo ka ta jingkemen sisha ya ka ta jingsuk bangiyo isibon ki ha bangidon ka jingiasyllok bad utrai tadeng ta fin pet ba anda habu jisu ladap yap umi ipat naga jingtap ba anda ulami ipat naga jingtap uwan ban keren ban yaslok bad kisenran ki jang o kila dulut ya kata ka baki angnut ya kata ka ba ki muddur ya ka baki ki perkat kila du no baro anda habaki i balas din yo jisu haga ding phna kila du jingkermen kila du mensim kila no liao kata ka donut ka jangki but ndani aisho andre haga din ka jingmi ipat ka jong trai wan ban ya kren ban ya slok bat kisenran ki jong bat haga ni ka jingiasyllok utrai ai men sempat ya ki utrai ai ya kata ka bor ai ki ya kata ka jingpen slek ka batmai wahai ki kata ka jingsuk wahai ki kata ka jingshai wahai ki ya kata ka bor ya ka baki laban yat pat nang ta syakmat namar ba uwan ban ya slok bat ki bat udah pen scam ya ki bat udah le iki kamba haga jingim ke jongki wadai ta kwa abang fi kan ke singi ke ba mentah pleng ka babel ke thu ingi da fi pule kata ke city ban kong koren nombor khatsan kene ke khot ban kong tar ke thu ingi ba Jesus Christ bautra hadin ba ulami ipat uwan man ya kendo nengkong ya kita ki arngot ki senran we di clear first ba ta we ha kata lenti ba ki le che mas uya kren ba ki uya slok bat ki hadu benda poi sya kata lenti kala mit kala dum ba ding tai we ke shong kata yeng ki kedia akpu bala play ka khamat ke jongki bat ki le itu bau de utrai pleng wan ya kendo ri ki senran ke jong u ba om ta kata ya ki sans pa angut sendan she sin kendo bat kini kila yok mensim bat denta uang balai kendo saya Jacob bat haga bakat do uan ni kendo ro what you Paul hadin ka jingmi ipat hoi kam da dei haga juk ka por rei ka bakat do uang ngadei mangau bakat do bangan yu yu trai bawan ban ya kendo bat nga markat bang nang tho ini ke city uang hado kata ka bakat do de yang ah ban kendo hoi hado kini ki singi utrai wan ban kendo sibun ba ki breu ha jing pho snew ha jing pen pau ban ngi aingo yo blai bo trai jungi pleng ude blai bo pen pau yel di bat wan ban ya slok bat ngi kan bat trai nga kwa banong ifi ban kwa banong ifi kini ka singi ka mentah bo trai kwa ngi bangin don ya kini ka jing slok bat du ka pon ka ban kong ha kini ka singi ka kwa ban kren ka dei ka jing slok jong ka jing im ka jingiasyllok jong ka jingim don retli ki point ngan kren ka point ka baneng kong ha ni ka singi ka baneng kong manta ka dei ka jingiasyllok jong ka jingim ka tin ka jong blai ki thu i ka ni ka wei bo jisu ong ye ka ni o ngang along ding so wan u ba shisha baru pa jong au long long sumar briso bar kita kitnat ki bahanga ki bam sei so ukpa ungor no ye ki baru bread no ye ki shading rai kita kitnat ki ba sei so uong ba uklat yaki kenang bakin seiso shibon hagani ka sngi nga kwa banong yepi baladangim sno how Jesus Christ ladangim nget how lamdangi wan ban sno ha uni uding ba utau ding wan ne utau ding so wan ubalong Jesus Christ dalele ru nginom la ban mi ya kita ki so wan haga jingim ka jongi we uding so wan uding sowan uday uding ubapen mi ya kita kisowan naki lapen mi ru kata kawan bagani kawan katauru haga taka mit ya ka bau jisu shwa bandi no ya ong to di ya kani ka khuri ka de kawan bat ka bakren ru ya ka snam ka bakren ru ya ka jingim ujar ubam di ya kani ka snam bat ubam ba mi nu kpu ong trai umdan jingim dalele ru kamu umdan jia dei ru bat nga tadeh heng ta habangi wan ban sno how new ding so wan pleng wan ban sno ha ka jingim
But habadan kani kawan, habadan kita kisah kami kani kawan, kakren ia kata ke jingim, ia kata ke jingsuk, ia ke jingkemen, haka donut ke jongi. Uji suang ia kata, lada fi snot hanga, lada fi krap hanga. Hoi ia ke jing sisa ngingim dei ba mi nau try, henry ngilong kum taki tenat ki bla krap hau ni uding ba. Bala krap yang ni, kum ba krap ia kita ki weipat ki jingthong ki ba krap, ki agriculturist let's say ki ba depet ia ki jingthong. Kiba pet ki sentiu ki skot lani kita ki ding sok ki ding pai ki la ban sngo thu ya kata habala krap uni utenat umi ya kata ka bor ka batmai kombau niu ding no niu ding umi utau tenat bat habala krap si sien bal akrap un sno bai un mi bai makan mau gini ka wei dei ngi jing sha ngi la dukut ka jing dei bu trai namar ka pop ka jong adam la dukut ka jing dei henry la krap pat yang ngi kain dau Jesus Christ. Bala krap ngi hau tau ding sawan. Kajing sya kajing im jungi kelak dei ban sosi, kajing im jungi kelak dei ban kuslai, la dei ban shu yap nok kum to. Henry ha bala krap ngi hau Chris. La krap ngi ha kajing im kajang u. Padeng ta si sin bangi snok hau. Bala dangi ngi snok bat ngi seisok ngi snok bat ngi bat sebak hau. Bat kesedang ban mi kene kajing im. Ngakwa ban ong yi pi. Kalau biang yang ini, upaun kelat yang ini, bat ngin say sok kambun. Nila ngi shu snok, bat klem dalak ban snok ban penmi sok lada katanat kayap no. Lada ngim lak ban krap bah, lada ngim lak ban snok bah hau. Kum ta katanat kalong kabayap baru upa un ngor no ita katanat. Tadi hinta kwa ban ong yifi, ba plengi di ta kitanat ki bala shu krap. Hau kris. Ban kwa ban ong yifi lada fi krap hau kris. Lada fi snok hau. Snok bit redin. Snok bit terdiang. Wan pelat yo Chris. Ngek hau. Kau nguk ia ke ketien ke jengu. Penrit ia ladi. Pen kau nguk ia ladi. Ngakwa benong lada pilek kum ta. Pin mi. Kita kisok na kita nat jeng fi. Uniu tenat. Ujong pi un im. Bau de uniu dieng. Uban ajing im thamai fi. Lada pim snok hau Chris. Ngidi kita nat kibayap. Ladang im sno hau ngi dikit tenat ki banshu berat no syata syading ong gaktin ke jang oblai to ai bangin sno hau Chris namar hau kadon ke jingim hau kadon ke jingkemen hau kadon ke kata ke jingsuk ka bashisha bat lada pikwa ban sei so hap sno hau Chris bala pikwa ban sei so shibun sno hau Nama rukpaun ai bor fi un khalat ya ke jingim ke jong fi habong khalat kam de ke basuk ho in tenju ya ke jingim ke jong fi habis no au kres kenwan ki jing ki jing ele ki jing tenju ki jing penchoi ki babon rel da fi ai ne hau kres ke jingim jong fi kan long ka basai so bala dau dan uno ba sno au kres la da kam dan ke jing tenju ngasi lingo ya kata namar balai namar ke tin ke jong blai ka ang habangi sno hau kres ngi haban ya shibun ki jing tenju jong ke jingim malah tenjuk yu Adam mufil. Bahawa dia Kristus lah tenjuk hak jing pensyoi. Henry ujab ya kita jing pensyoi. Bat lah dapi pi kwa ban snok hau Kris. Kumjuk ru pin hap hak kita jing ele jong jing em ke jing pensyoi ki babon. Ki test trials and temptations. Kin wan hak jing em ke jong pi. Mau play kwa ban kelat. Ban mat no ia kata ka bakin jadok ban mat no ia kata ka bakin ja pertai na pi. Kenapa pila ban sei sok kan man lagas ngi. Bat bag ta ki sok jong pi kan kin long ki biyai ne. Bangangai ai bafin snok hau trai. Lada fin pat snok hau Jesus Christ ngakwa ban ong fi filong katanat kabayau. Lada fin pat snok hau Jesus Christ finom la bandan jingim. Lada fin pat snok hau ni ubalong ke jing mi pat baga jingim. Da lele ru finom la ban mi pat. Da lele ru finom la ban yo ke jingim. Da hing tau Jesus ong along mga kalenti ke jing sha baga jingim. Kalenti sha blai ke jing sha jong blai bat ke jingim ke jong blai. Ong adai mga kalenti ke jong blai. Ngadai mga ka jing shisang ka jong ublay. Ba ngadai mga kata ka jing im ka jong ublay. Kamu ladang isno hau Chris ngiyo ya ka jing im blay. Ba ublay ju yap. Ba dain ta lada fi sno hau Chris finom yap shu. Lano ru. Dain tau Jisu ang along mga ka jing mi pat ba ka jing im de. Ba utaw ba yap un im pat ba utaw ba im unom yap shu lano. Kabamut ijisdien bang isno hau Chris. Wala dang yap ru ngim yap ngisyu atia. Ngin sami pat hagas ngi jing riu katuroi. Bat ngi ki ba em menta, nginom yap shu. Lano ru namar ka tien ka jong blai ka ong ya kata. Ba wei banget ho nam jat shu an riu nyo.
ya ka jingim ka bom chukot tala fla sno ngakwa amno nge invite ya fi ka ne ka sngi one cheng ne ka jingiasyllok jong ka jingim ya slok baru try one ya sno hao one ya keren batu one lada fi shashkor ya ka tien ka jongu fila shem ya ka babhaung ka tien ka jong blai fin shem ya ka jingbha lada fi shashkor ya ka tien la fi shashkor ya ta ka jingiasyllok but haba fi one shega ne ka relationship haba fi one shega ne ka fellowship baru Jesus Christ ka jingim ka jong phi ka nom long shu kum jo ka jingim ka jong phi kan long ka bapo ka jingim jong phi kan long kan ka badap da ka jing command ba da ka jing sok one shall no try na kwa abnong ifia ka ne ka sngi ba tien jong blai ka pen scam ya ka ta na ka shiti ka ban kong yones ka nong ka ba san ka da khot ka ba khat ar ka ongom ne ka tien ka jong blai uta ubadan hau khon udan ka ta ka jingim te uta ubam dan yau khon ublai don ka ta ka jingim uta ubadan yu khon udan ye ka jingim te uta ubam dan yu khon dan ka jingim one shagane ka jingiasyllok na khat ifi sa chi sien one kaman shwala ya thu udan uta way ubreu uba kyrteng Mirza Ibrahim uday ubreu uba mat yu try bat hadien bula mat yu try Mirza Ibrahim ula no eta kan niam ka ba uju nget baro shikata ushong ha ta ka shnong ka ba kyrteng ka Syria. But anda ba unil Nongkhryiem, the crown prince of Syria, we are snow shapang jong une. Ula kem ya u. Namar usdang menyalap ya gospel, usdang menai gospel track, usdang men yalap ya kyrteng jong Jisu bakal penbitar unil crown prince of Syria. But dehing ta la kem ya u, baru ang ya u. Kumni. Pai no nang ni jinget ke jong me. Siang ni jinget ke berim. Dua ya ni jing dua ya bangi dua ya niam ke jongi. Bagum tan pelaj ya me. Reu ni ong nga ngadan the way pat usim ban nga haban ko ngu ya ka hukum ga jong ni usim uklam kran da ka ba ong usim kan rat hoi nga buram ya phi rei nga haban ko ngu pat ni usim jong a bom ni usim jong a ong khilet ka prothai ban ya lap ya ka gospel shagi ben reu baro ba ka ni ga hukum ga jong u ka ba upha ya nga ba ka ni ka kentien kala pen bitar yu ni crown prince jong ka Syria. Bat kum ta ke nyula tap yu hapok bendi. Bat kita ki besong ha bendi ki penyap ya u. Mirza Ibrahim shimla shep tieng ya ka jingyap. Uklam shep tieng. Ya la ka jong ka jingim namar utip ya ka ne ka wei. Balada kila ben penyap ha ka do. Henry ki namla an penyap pa ya ka men sim. Tading ta u IT no la ka jong ka jingim. Klem da pendem ya tau sim u bakwa u ben paidien biang sya ka ta ka niam rim ka jong u. Utip bau ladan ya ka jing selak baru terai. Utip utau badan hau kres udan ya ka jingim. Rai uta ke nyubam dan hau kres dan ya ka jingim. Lala fidan hau kres akan ya sngi. Fidan ya ka jingim. Mal ma u dei udau ding sawan. Uba ajing em ya pi. Sna hau. Ngakarpat ifi sna hau. Kat ba ka por kadang don nget hau. Syashkor ni ka tingi pen sngo ya pi na ka sngi sya ka sngi. Mdei bangi shupen snow kum to daga bor breu ka jongi henrei ka dega jing pa ka jong blai bo blai ukran ye pi ukwa ban ye slok bat pi ukwa ban pen scam ye ka jinget ka jong pi ha ka ne ka sngi ukhat ye pi we invite ye pi one chang ne ka jing slok jong ka jing em lang ba ukon jong u Jesus Christ taw bodan ye kon unyo ye ka jing em utaw bom dan ye kon dan ye ka jing em and why ka ne ka poram ta jong pi hala pim pat pediang yu Jesus Christ ka jing em ka jong pi pediang no man ta lam da kum ta fin sa marway uno breu ba sngotenat ban shong marway uno breu ba sngotenat klemdan ki parlok parajor klemdan ke jingiasyllok klemdan ka ta ka jingiakran uno breu ba sngotenat ban shong marway balada pipim dan yo blai pisa marway ka jingim lagi dan ki breu baro ka jingim ke jong pi ki parlok parajor ki bahayeng ka basam ka perthai baro kala bendan bat pi la pim dan yu try kalong leno ka ta ka jingdan ja ka perthai bat pi ka perthai ka namla ban ajing em ya pi dan mano bala ban ajing em dei ta Jesus Christ ken ban ajing em ya pi ngin dwai ka ni ka por man ta try ni ka por nga ai ngu em me khat ingi ko try ka jing slok jong ka jing em nga sngu try ka ni ka por udan we ba go try ra ni ka kti ka jong ura try na mar usarandar ya di bar ura ka kti kum ka dak ba pendem ko try bar nget ya me ba ka ni ka ski filong bala kerkho Bada pila pediang yo Jesus Christ akan ni sngi fi pediang ya ka jingim. Balada piyap finom yap syuk lano.
Namar fi yo in ke jingim ba fi bidan hau Chris. Pila yo ke jingim. Bau ta ken ubam dan yu Chris dan ke jingim. Pediang no hagani ke ski ma pi ki weiru. Ra ki kti ke jong pi kong. Ha pila long kerstan re sudan tang niam. Pi sudan tang niam be fi suong ala biang dan hagani niam. Ngakwa abnong fi kong gani niam ka fi don kanom laan penem mi pi. Kalau pim don yu Jesus Christ kam dan jingim toy. Wanam sungu hun lane wanam sungu sarong hagata niam ka fi don. Dito sungu sarong gani ka way fi don yu Jesus Christ. Pediang yu tra gani ke sngi. Wan shine ke Jingiasyllok jong ke jingim. Barang ngai ke jingim ke jong fi kan kalan do menta ke sngi. Ke jingim jong fi kan kalawan. Ben mi ita ki sawan kan ben mi ita kawan ka don ke jingkemen kawan ka don ke buram ha kawan ka don ke jingsuk ka don ke jingsngop ha ka don ke jingim. Bagari ke sngi to pediang kan. Pinyo ke jingim. Hallelujah. Ngadwai ngarku ya fi we baro. Asungu pila pediang yu trai kan ke sngi. Sedang ban yahat baru trai. Snot hau trai. Sebab ai ba fin kerap hau trai. Kedup yo neu trai. Bangangai lom tak sngi ke jingim jo fi kan long ka basai so. Kan long ka basai so. Hakal tengu Jesus Christ no name. Amen. Amen. Ye snot hau trai. Wat ai ba kan ke jingim dai kan tukut no na fi. Wat ai ba kan ke jingim dai kan long tang shipor. Raya snot baru trai do ka bakut. Tolong fi ke basai so. Namar pidon hau tau basai so. Pidon hau tau badan ke jingim. To fin em kan. Utrain kerku ye fi. Dan pedeng jo fi ke bapang bisitom. Dan pedeng jo fi ke badan pedeng ke jingye ke jingle jo ke jingem pila an phone ngi ru ngin dwai nam ta jong fi. Pila an ro shang ni ke office ke jongi ngidan hang ni baro istio. Nado sngi ba ar do sngi sa jan jo ke teo. Wan ngin yo ban ya slok bat fi ngin yo ban ya dwai bat fi. Ngidan hang ni ban shakri fi lamba ke tien ke jong play. Ban shakri ri fi lamba ke jing dwai. Utrain kerku fi ke blai shibon ngin sai sempat. Amen. Amen.